Banang penpoi ya jing tip ki bakham bania ha ga bai dei bat ka jing rakhe ya ka lengkhu dap snam ba laipo jong district ribhoi ka balong ru nak banta ka jing panile kai ba pher khamtam ha ga bai dei bat ka ribhoi de run u president jong ribhoi dorbar ba RB Shadap manta ka si ula patti pai ba bat pen kan mau biang shabaro ki pai ba ka them ribhoi bakin shim me kene ka khubor kum ka jing pentip ha ga bai dei bat ka te singi Uba RB Shadap ulong bagane ke jing rakhe ya gane ke lengku dap snam balai po jong district lakre bat penbit penbiang daki bor penya district rekat dak jing trelang bat ke ribhoi dorbar on sedang ya gane ke ribhoi de ron ha ke por hendro baje menstem ha ke step jong ke sautri ubanajon arjar arpar kaman sedang na Saint John Higher Secondary School jentru bat ye kiwe pat ki program on sedang ha ke por kharwei baje menstep ha district library nongpo ha ke balakot lawer ya baro bakinia poi ha gane ke singi ngapan pau ko jing sungu yo blay ubala penla yangi kumka ribhoi dorbar ban ya syampat sajisen hakane ka jing tap life usnam jong ka district ba i ke jongi hakane ka singi ka bangi jurakhe man la ka snam ka bangi jukhot ka ribhoi district foundation day ya kabangim chumlala ban rakhe hakili ki asnam nakadaw jong kajing pangklam covid hindre da kajing snai jong ublai mata kasnam ublai ula pelaj ya kana kajing pangbat ngilala ban pendep ya kana kajing tumu ban rakhe ya kajing dap lai pusnam jong district kejongi ya kabaka ribhoi dorbar rengkat bat ka district administration Ribhoi district ngila penbej baka sautrik jun kanlong ka jing rakhe kerpang ya kane kesni ka bahabru hak sing sejai bat hak kane kesni kandon ki program ki ba bun ba ya ka ba ka ribhoi dorbar rengkat bat ka office jong deputy commissioner ngila ya penbej te hak kane ke step jong kene ka sautari ujun kandon ka ribhoi deron ya ka bangi lapan benah kene tayo ko ladap bat ki detail jong kene ka ribhoi deron kilong kumne ki partisipan ki bania simenta ha kene ka ron kinlong tang napo jong ka district ribhoi ki jongi bat banlej register ya ki kerteng gi jongki kila banlej nadu mentagasngi terter hadu kalai terik jong bunajun bat hakaju ka poru hakapor ka kilai register had UDSO hapor DSO office kin yo rengkat ru bat ki chest number nagde office kapur ko pinlay register kalong hakapur long office tingi kimilenti ba kibaya simenta kinlong kibabun kindonru ki price ya kabangi lapan baker pang kumbangi lapan menah ngir tayo guladep na kabenta ki tementam kandon ke price na kabenta ki kena tam kandon ke price bat na kabenta ki kir cendrang bat ki kentai ki don ki price ki bangi lebu baik Nyew hajar ya ki bawan pas nyew hajar awasan hajar ya ki yang wan haka second price bat lai hajar haka third price kene ka kentu belang ru bat ya ki kintai ya ki hab ki barit bat ya ki the youngest but the oldest ki don hilaga jong ka price haka te step ban penlai pajba ya ke jing mare ngila penbai ya iba MB Tongper u additional deputy commissioner Ribhoi district kajaka kaba kinia kenduk lang baro kanlong ha Saint John Higher Secondary School juntru hakapor nriu bajem step kene kalong kajing pentip pajba itu baro kibakwa manesimenta ha kane garam kin subhan nadu mentagasngi bakin lej register ya ki kertem gi jongki ha DSO office Ribhoi district hakapor long office badru kindio artat bat ki chest number jufi hangte
Nangta haka por kadwe beje haka ju kesmi sauterik ngindon ka program ka Bakerpang ha district library hall nompo. Haka ne ka function nginyo ka jingkren naki special invitees ka bangi khot no president jong ka RBYF no president jong ka senjuk ki Rembachnong Ribhoi district nang tangin yo ka jengkeren ro na iba rangken sai makdo kung advisor jong ka Ribhoi Dorbar ngin yo ro ki items ki baper ke jing syat kerpang ki traditional dance bat kiwe hadin kata ngin yo ro ka jingkren na ki special invitees jongi ki bakentup ya ki MDC jong ka Ribhoi kat ki bapoy nang tana USP jong ka Ribhoi Shri Giri Prasad IPS nang ta DC Ribhoi Shri Arpit Upadhyaya IAS kini arkin long ginong kren rengkat ru bat ki Nomi Khmat jongi ki MLA na Ribhoi district kat ki bapoy nginyo ro ka board of thanks na iba plus stars im additional SP wala song tai bolong ru vice president jong ka Ribhoi Dorbar hadin kata nginyo ka jerwai ya ka Ribhoi Antam daki khasin traditional music department Ribhoi College hadin kata kan don ka jing di siapa iba hakate ka function kindon ru ka felicitation kajing itu lane ka recognition ya ki sports person jong ka Ribhoi district habaro ki fil ke bangila benlum kindon ru kine kijing itu ya ki the best performing village organization ki bala trebha hapo jong ka negesnem the best performing IBCS hapo jong ka district the cleanest village baki dukan sya ki bakhutam ha national highway ki best performing Anganwadi center bat kiwe ru ha kate gasngi sautere ha ka function ka manlong ha ka por khadwe beje ha por district library hall ni khot ngobha ya kine harum usim ka himajirang usordar ilaka nukpo usordar jong ke ilaka merdon kisim kilongdo ki bongthai jong kiraj barok badon Ribhoi kirang bachnong kat ki bapoy ki head of institution hapo jong ka district ke jongi kumjuru ya ki district head ki officer jong ka district ki badon hapo jong ka Ribhoi district nang tangi khot langru ya kini ki NGO lane ki seng balang ki badon hapo jong ka dong Ribhoi jongi ka bakantup ya president bar secretary jong ka North Khasi Hills KSU ya president bar secretary jong ka FKJJP North Khasi Hills ya president bar secretary jong ka RBSU president bar secretary jong ka HYC jong ka Ribhoi district president bar secretary jong ka HNYF jong ka Ribhoi district president jong ka Ribhoi jong ka RBYF president bar secretary jong ka senjuk ki Rembachnong president bar secretary jong ka KOP president jong ka RBDSA bat ki official presiden bar secretary jong ka RBTEDF bar secretary jong ka Ribhoi district nangta ka RBE society Ribhoi entertainment society ka hito presiden jong ka bar secretary presiden bar secretary jong ka RBYDSO presiden bar secretary jong ka Lentijam Welfare Association presiden bar secretary jong ka Rawa presiden bar secretary jong ka Aisyah Ribhoi bar kumjuru yaikong Mirajun ka state presiden jong ki Aisyah
but your president but secretary jongka han but kiwe ru ya ke bangimla syu banjer kerteng la dadang don syu kiwe ki seng balang ki badon hak po ke jeli ke jurisdiction jong Kariboy district ngia werlang ya pi ba piniwan lang hak te isni te kane ka function kalong sisya kadai ka kalad yangi begini yo banle burom naga banta kini ki bangila jer kerteng katkum ka fil ka bakidon ngimla banlen baya ka Riboy district ngilayo laiku sna menchua haka sautrik jun siajar kendai spa kendai puar klemda kledru ya u doktor di lapang ubah haka tu kapor ulong u chief minister jong ke jela ke jongi badai haka por jong u bangilayo ya kan ke district bangi ngeskam boleh ulong lemru badi ibala don menta haka jung no kamet badru ubala bu ini ya kan ke lat ngini yo halaka jong ke district ublai ulkur kulang ya i ulkur ku ya ke district Brokaway bat kam tam ya ke nong song chnong jong ka baro kulai sibun